Mentaka sengi ladan iway ilong kami ibana katan riwat ibla phone yang bat ila karpat jur yang ba ngan lai ai na menta jong i kajing karpat jong i kadai namar ba ikon jong i ibana shibna idon na padeng kajing system ko jur ila itu hak hanga ba ila pentia ka wai ka jaka sumar henry hakata ka jaka sumar ikon jong i imyo ya ka jingkot jadi tak tahu ba ihap pen kriya jaka wai pat ka jaka sumar Henry kata ka jaka sumar ke baaru kamla ban yaram bat mentai sengkulat namar imkwa bantu ila ikon ba i ibang shibnai badain tak tahu ba iwat kalat konti ban yo ban libu ani ban pa sumar ya ikon jong i shasor kenang ban yo ya ka jikot jingkia kumbai ban paw hadu mata ikon jong i ila dunaba ka oksigen hakamet jong i bat tang matan mesin ru jenjar ba bat dain na takadaw iya miun iting yo baidu ilai khun bai ngang ngalai mesin ya i long kami ba inum dei ban do jingremen utrai unterkan bat kaying kasem jong i kungju ba ikurim jong i belawalat walanti ibahap bantom ya ka jinga bat den takadaw ngasau ba kadai kamram jongi baro ai bangilai ai kamtam bakidai na ga thain ruwar jongi bangi rap ke balai isnai kenang ba inyo na bandai pasumar shishilong kajinga kalong ba ladain pa sumar shisor kabin kong kadai kapisa idun kam ban dona kati komba san tu wajar kenang ba ila ban kam lani ban kam yak bisa hagi buan rukam namar mde ya tang ba idon ya taka smart card kalabiang ndrei hakdi dan kam baik kapisa nam ta ka bam ka di lani hak por bi rung hospital dan kam shaban pelut naldi badain tak daw ba isngo kulan ndrei kita ka jing kulat jong i kan ngangej ba kan la ban khang i ndrei ba mangi ba ro nya dan talang ban lai en ta jong i